megalayapost.news. Secretary jong kakenhuan Civil Society Women's Organization CSWO ka Congressable Wanyang menta ka singi kalathir ting e sandan ya ka sarkar bakam syam lapai kmat ya kijing e kipatba lani kinong pang kibalit banwa dawai na Umsning Community Health Center CHC kabadai ka jaka sumar jong ka sarkar kajing ther jong kate ka longkmi kadai ru hadian baklalap hi bahakate ka jaka sumar ladon tang kawai ka doktor bat kanos bat kini ki argot kilha ban pedlun nadu ka emergency bat hadu ka OPD bat kinong pang kibawan syam dawai kilha ban yang da kikenta banyo dawai bat kani kelawan ra e kajing ko hakar kom trekam khamtam hagate ge jaka kabadai ge jaka ban ajing sumar yaki bapang bashitom habakran skilal patai kubor nakaliang ke Congressable Wanyang Secretary ke CSWO kalapan pau ya kajing bitar halor kajing long jingman hakar kom trekam jong ke Umsning CSC ke Kong Wanyang kelayatu bakila don bon ki ba ujor halor kajing bumdan ki doktor bat kinaus sa Umsning CSC barhakani ke singi kat bakadang wan ban syam dawai yaki bahayin kalalap hidaladi ya kajing ko hakar kom trekam ke Kong Wanyang kelathir tengi ya ka sarkar jela bakam syam lala ban penbiangi kinong trei ki ban pej ya ka koit ka khia hagate ka CSC da ka bakno ru bakani ka sarkar kadai ka sarkar ka babam sam henry kam syam nakloi ban pej ya ka jing e ka baki pej ba ki ha ban man nakaleng ka Kong Wanyang kelakar jorio menteri rang ba ka jela ba dia ka tanat ka koit ka khia bakin sim khia halor kani ka jing e jang ki pej ba hagani ka CSC Umsning kamar ka jing duna doktor kalabu jing e ya ki doktor ban trei kam ne ban ai ka jing sakri ka bapaka syaki bapang basitom kumka nongelam jong ki senglong keme habang awan hang ni apo ka Community Health Center jong ka Umsning ngawan nak benta kawi ka kam manganwan shimno wai ya kini ki hilung ki badai ki bahayang ki basam jong ha habang ayo asmo ya ka kubor na ki patba jong ka ni ka Umsning area Umsning baki ju ut na ka por ka bayadai bat ka jingbam don staff hang ni apo ka ni ka CHC baki up ya ki emergency doctor daki kenta ki up ya ki staff nurse daki kenta idon ki staff nurse kidon pang marway ban le ik dressing marway ban pet ya ki pregnancy marway nga habaki ujor ya nga ngan ong yapi ngampat das ngotu than mo namar kilawan complain henry dala dia bangawan ni kala along 2 times ngawan hang ni ngai iba pleng kalong sisya kumta bahang ni hapo emergency dantang kini ki staff nurse rupapli dantang iwe doktor rupapli iwan na po OPD na OPD hamare siya ni nang ni hamare siya OPD emergency rumdan namar balay ba i doktor in charge rupapli nga phone i idon training siya dali te ngakwa jing siya ban ni kandui ten ray ngasngo ba nakalang jo nga nganwan nakapors ka porang ni amsol asya te kadai ka ba nga wanang ni ban yeng ban persyabet ya ka sarkar ba kadai ka jingle jong kani ka sarkar jongi sarkar bam sap kumbaong ba katno ba ka peni siya ka perthe jong kani ka ri ba ka jat ri jongi ba ka le ba nakabanta kiduk kisok kani ka hospital ngan ong yapi kadai nam ta kiduk kisok jing isen ai nado si pau si tangi payang ni kila yeng ban up ban yang lan kiwan na kisnong nang kinong kendong baper nadu kisnong gibajengai kiwan bapli isang sot yaki bakiwan up banwan sim dawai la isn yaki mikop shobi de gibriyo la ikom gimaran ban up roy hang tu po ka hospital bakin yo number bakin sim yaki dawai ki jongki tekani kadai ka khubor ka banga na kaliang jonga kom kata kalong kami ya ka state government ya chief minister badan buram jongi Konrad Sangma ba ide ban shimkia ya kani ka CFC Umsning ka bangayoi bahang ni kadon ka jingduna ka babon namar kani kamde ka jingle na kani ka hospital enray kadai na ka dip na ka sarkar jongki ba kadai ban shimkia ban batay ya ka department baka department kan pha ya ki staff nurse hangni knang bakinla ban ai ya ka jing syakri ya upaj ba na kabanta u kibadok kibasok megalayapost.news